Hello bro, te hakan ke video na kalian kajonga ngadap da ka jing soki ka jing sosi ktang bat ka jing dio ka mansim kajonga hadin banga yoi ya ka jing berngam jong uto runar ya ka jing sho ka jing tim sang jong uto urunar ya u drivernya semua balai ule kumto ningko ngadangut udai police personnel usto uba akhlak kumto ndre hadin ka jing pensai jong USP Vivexim ba uto uruna umdai police personnel ndre udai urupat ba te ka penlingo yang namar balai urupat ba uberngam bansai da kasuloi ukren ru da ki kentin pojaj dengan sabu ya ki kentin ki ukren lembakane ka video nagaling ajonga ngan thatbet ya ka kabala pa perthe dengan thatbet ngam buri re ngan thatbet namar ngakwa ban wanra ya ka jingbha ha ka imna salang ngan thatbet knang ba mapi pin yoi par ba don kum uto jadbrew uba berngam uba sho bat uba tim sang ya upardo parasnam hoit na kalian kajonga ngam penidur khmat namar baka YouTube kamsha namar uto ubreu ula sho ula le ben pelat ya uto driver kumta ka YouTube kamsha man peni ya ka jingsho ka jingbom jong no breu kumta ngan shu bu tang ya ka voice ngan shu bu tang ka voice pada kadur saya saki mapi kumno ukren kumno u haras u pendik ya uto drivernya semua. Bisa ambil ke? Wang lain ah, yang akan copot nolong. So, yo tak copot sebelum. Kuat ini start di kuat dekat tiang. Kuat ini start di kuat dia. Has start di kuat sulai. Hah? Kuat nak ada sulai. Start. 저기 bro. Tambah pipi. Jangan main lejong start. Jangan main lejong. Kali nombor ngayu nolong. Ah. Tumtu sila. Tang badai riupai tang sila tu. Nakaling ajonga ngakentu ya kibor ya kaan ba kidai ban tokit bnie ya uto urunar nganong ya uto udai urunar udai uleno udai kai klau namar urupat ba unut ban berngam daki tirsiat umdai fiu bro baba udai uleno ukai klau kumto jad bro nganut ban kumta ya kabala pa perthe ngam chepting ka kren bet ya ka jingsha namar ngadon ya ka hokbon kren nagaleng ajonga kwa ban manra ya ka bha kamiat ka imna selang ngasosi habangai i ba kum kine ki ja hagane ka jala ba i kejungi khamtam hangne hari kasi jungi pardo parsnam ule khlagum to uberngam ban sei da ka suloi ban sei da ki tier mensau ngaken tujur ya ka sorka bakade ban leting YouTube bro watla udai high level watla udai weru uba don sia dei bat kino ki politician ru wat juma namar wara phima ya ki bro ki basneu kumta ka jala ka jungi kan jot phim dei ban yasa liang watla udai high level watla udai wadon sia dei bat kino ki politician ru nrei mapi ki bor sarkar fidai ban lebe jaka ho fidai ban lebe kat kum ka ho phim dai ban yasa liang tang bu dei u high level u badon dia dei bat ki politician pishu pelaj u ndrei kum tu jaj bro fidai ban letinge fidai ban dato kit bni hato udon em ya kita kitir siat ndrei kumba ulah keren den nakalen kajonga nga subasneu itu bro lada udon saya kita kitir siat de ban ai ka jing penstom ka khau ya uto bro namar kato uberngam upendik ya ubreu bal luloi ya uto driver bapli ya innocent people unut ban berngam kumto
Nakalian ka junga ngadang mut udah police personal kan. Ule khlagum to Ray hadin ka jing pensai jong USP VX 4 uto umdai police personnel. Ray udah rupat ba. Kumtala da udah rupat ba. Balai pat berngam bansai da kasuloi. Balai Ukren da ki ketin ki bapuk jat kato-kato. Nakalian ka junga ngabitar sisya hadin bangai yoi ya kato ka jingle ben ya utu driver ula kren insol siapa pelat ya utu driver ula berngam ula pensir ka mansim kujungu kaan kadai ban letting kamdai ban siliang namar kajing haras kajing penting daki tiar pen mesau daki tiar siat ya ubreu baluloi kaan kamsa dei ban le kat kum kaan phim dei ban pelaj suk ya utu runar kipurit kide ban wat yaitu runar hadu manusia. Nakalian ka junga ngakentu ya fi baro ki bala pelat ya katoka video. Film dai ban delete namar kilong kisaki. Wat la ong manu-manu bat dai ban delete noru. Film dai ban delete. Film dai ban setting la don manu-manu ba berngam fi. Hadin ba pila pelat ya katoka video. Pidai ban ibe temar kalong kum kasaki ba laraya cakaan ki George kin Petru ya ka video namar kato la keren nakalian ka junga ngalas tur ngalas save hapo ka pun ka junga ya kato ka video ba berngam ba pensir uto runar ya udriver ngakentu ya udriver ba pidai ban lecha ka Human Rights Commission ban ujor sa Human Rights Commission khnang ba ka Human Rights Commission kan lei kan ai kata ka hok na kam ta ka jung phi lada na kaliang jong ka Human Rights Commission kam lei na kaliang ka jonga ngakentu ya phi u driver ba phidei ban lech sa High Court lada na kaliang jong ka High Court kam lei ka yasha ya tu dakat phidei ban lech sa Supreme Court. Tara lech sa Supreme Court omdon dinga sa liang. Omdon kano ka making. Pimdai ban ting ma piu driver. Pidai ban dawa bet ya ka hok namar kato la pendik ya ka jing im ka jing pi. Kato la berngam pi. Pidai ban lebe ja ka badan kam. Namar lada ma pi sa jam kum tau kum kito gibreu kendang human sim ban pensir ban penting yangi ki breu ki basida yangi ki innocent people day ban letinge yakum gitu kijat breu nakalian ka jonga ngadawa I demand to the state government please take action against that Batman. He was a bad man. He harassed the sumo driver. Madu Preston Kurasama Sabhaban take action persya ya utu runa uba pendek uba berngam ya utu driver nya kali. Pimdai ban pelat ya utu runar. Pimdai ban letting tweet ya utu runar hadu banasiam. Watla udai eru wana pelat namar ban pensir ya kajingim jong ki breu ki ban lului jong ki innocent people kalong persya ya kan kalong illegal kumta ngide ban letinge ngide ban ai kata kajing saja kapatinge ya kumuto breu nakalian kajonga ngam kwa bakumuto breu undon hakane ka society kijungi namar ka pensiun sir ya ki breu ban lului Madu Preston kora sama sunga bahlang dahar bat kiwe kebadan hakabor le kabadan kam take action against him don't let that man to go freely le kabadan kam shish
tang ba phi don ne kata kathar tang ba phi de yu he spa u high level phi mut ban exploit yu baduk phi suka ba he yala de hato ka to ka surok ka de ka jong phi what you le boss ma phi what you le boss what you le kumu bro ubadon hakabor what la bro ubadon hakabor umla ban le ben nya kiri kiri namar ka ankam sha hari ini ya kadon ka equality om don baduk om don barus pa om don unu seng bala ban le boss nere kat kum ka kam kan kat kum ka kam tang ba ngide ban don kata ka equality om don high level bara pile high level bara mangi ki rupat ba ngide ki ba snuthu ngide ki ba sempang ngide ki ba satar ngin le ka badan kam nginam sha ba phin wan le kan rat ha ka ne ka jala ka jumi lara pidei u police personnel ru phimdai ban le kan rat ya ngi ki pat ba dai mangi kan rat ma pidei ki public servant lane ki syakri pat ba pidei ki syakri hakmat jungi kumta pidei ban ai kata ka jing syakri pidei ban le ya ki kam ke ba na kamta ka bit ka biang jungi ki pat ba lada phi penting pensir lada phi le ya ki kam ban harasingi nageleng jungi ki pat ba nginam sha namar mangi ngire ki kenrat ma phi de ki syakri kato ka jing berngam jung tu bro ka longkum ka awres program ka ajing hikairu ya ki badon hakabor ya ki pulit lane ya uno nong trekam sarkar ba kim dei ban le kenrat yang ngi ki pat ba kim dei ban le bos ngi ki pat ba namar mangi ki pat ba ngidei ki bos ngidei ki kenrat ma phi de ki syakri ki government servant lane ki public servant ma phi de ki syakri pat ba phim dei ban le hangame phim dei ban le bos ban le he yang ngi ki pat ba lada phi dei uru pat ba le phi kam ba phi don nya kita ki gon phi le ba he phi tim sangkum to phi pendik ya buru bolului kumta lada utu driver ulong ubreu basatar phinwai me phi lada utu driver uyat sa supreme court kisah khiru ki biang lingba ki video kumno phile kumno phi haras kumta phinwai nagleng jonga sa sen nga kentu yaka sorkar jongi hapo ka jingalam jong ukara sangma jong madu prestun kideban ay ka jing saja ya uto urunar kideban letenge kideban ay ka jing penstom ka patenge itu urunar knang ba kiweru kinom melinsu ban berngem ban penting ya ki breu ki ban lului akan turu ya utu driver subhaban lek ujor sha human right commission kumta lada ka human right commission kamle ei lek sha high court batada ka high court kamle ei lek sha supreme court lada pila lek ujor sha human right commission lada kamle ei kumta kidon kilat bafin approach kito kibatre hang toru kin wai lada ma phi satar what you think watla pidei ubreu ubad dang duna kata ka jing nak jing start haka bene ka jing pule wadu shifting nrai lek sha human right commission kin sabatai phi ya ki step kin sabatai phi ki step kumno ba phin approach pidei ban yaj bet kat kum ka an pidei ban rawa bet ya ka justice la jong ya ka hok la jong phimdai ban sha ya kum uto bro ba unsur penting unsur berngam phi namar ka jing penting ka jong ula long kum uleno nakaling ka jong nganut ban ong ba uto bro dada u berngam kum to udai uleno udai usang kai klau umdei u bro ba te parlok ngam kon kan jong khublai sibun khublai sajarngu
Ngen sai siam biang hak beperki video.